Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka orange Nissan loom sopo ni Fire Brigade Shnong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Ki Pulit jong ka West Jante Hills District, haduk mentah kidang pelong ka jing Thwet ka bejur ban yok kem yaki Runar, ki badan kli ban thombor Waheh Shnong, jong ka Shnong Maskut ka belajar haka khatlai terik ubra jembang arjar arpo. Deputy Superintendent of Police jong ka West Jante Hills uba MJ Marngar habe keren bagi lapat hai kubor wa penpau ka jing sokya lo ka jing bomla jong inong ilam Shnong ka Maskut ban penithu dor ya ki Runar ki badan kiti ha ka jing thombor Waheh Shnong ha ka ba ka lapen suki ya ka jing toket jong ki Pulit hanrai wat la ka taru ula penpau ka jing kermen bah kini kindiat sngi kin sala man kemi ki badan kiti haba persyang man kili ka daw lo ka jing sa thombor jong ne Waheh Shnong uni Waheh Pulit lo yathu bakat kum ka jing toket lalap bakadai na ka jing ka ja jaka ni ka land dispute kabala ja hapedeng ka Shnong Maskut ba ka Shnong mudamai ha ka baidai ba kini ka jing ja ki Pulit kila register case ha Joai police station bala pengat i badan kiti bat on pengat i badan kiti hapo ka kendon an jong ka section 326 section lai ar real lai not nyo san not real arpusau bat ka jing toket menta ka tangya chakmat hakini ki mencisni benmet kalau don gajingja angte hapo mudamai hapo Maskut haba uwei ne ki nong sharai Shnong uba dei na kador Shnong masla don masyo yu Pynmynsaw te masnja gane ki DSP jonga DSP headquarter nak jual marnga baru DSP law and order Jason Mairong kini armut kila lek te ban kam batai kambanya sepang gani ka jingja ngan ai haki bakin batai bania ya gani ka jingja jing tip jongi kum ka borok si kata la kalong kadau kepala bun senam ni adu ki senam kendai po trai ki FIR ni iman ke por adu pengawan yang Indonesia Joai tu las nem siteng tagi FIR bang i ru ki lapun telihin na borok ar yang ki Shnong kata Shnong mudumai bersama Maskut tikipun ki daun Henry baru-baru ini juga keren iki begini kita dispute ki sepangka dispute lan kadega pihak nya cekot pihak ban keren CDC ban kan mau baru-baru ini set ong iki ban kan mau ban pindai ban tami uput ban kata kti unu breu dan bidon genu ka jing ya penbet sampai pen cekot maka kot kan ai ka rai ka papaka ki katu kan iki kerteng la yo tamba ban pinpoint ngin parla ban ong pinpoint hoi ki kerteng ila don tang ma nakadaw kajing pemetri lang jong katu kani ban pin itu de ngitang ya chakmat ni kermen banang ni chakmat ki evidence ki bangla collect ngin sayo ban kam ki sini asni adu mentate try ki pun kajing sisa kajing ong jong ki dan kumba khandai sepumut tamaki kerteng ki bangiyo ki dan kumba lain samut iyo objektif ko apor malai steng bagran ko jingjan te apo Maskut uni Waheh Shnong Maskut ba kersiu khat bitai iyo te bola shasho ha katokan mo kibrio mari objektif ko ICU mulong ba tip singi ba in ali her ron branch te tenda pois te ICU mulong apo iswa ba siam ya uni Waheh Shnong ugan ha Pynmynsaw nang tu ilara ron branch u si postal temata wa dan ajo smart ba la ha Pynmynsaw apa ini bukan yang kita register case apa jual bias buat kita di section 326 307 506 buat section 24 buat ke investigation macam ini bukan ini ada you buat ke ka bagi pun lecak yang jengcak kena ya cepat